Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Baroh ar tylli ki jingpule mynta ka sngi ka kren shai kdar ïa ngi ba lada ngim kohnguh bad ngi shahshkor ïa ka sur jong U Blei, ïa ka ktien jong U Blei, ka don ka jingma ïa ngi. Ka sur bad ka jinghikai jong kane ka juk ka long ban kylla kaba mut. Ka sur kaba wan sawa ha kane ka pyrthei, haba u Nongpynim jong ngi u Jisu Khrist u wan sha kane ka pyrthei ruh ka long to kylla kaba mut. Ha baroh ar tylli kita ki por, ka por ba mynta bad ka por jong u Jisu, ka long ka por jong ka jingseisoh. Hynrei kaei kaba ngi ïohi, katba nang sawa ïa kane ka sur, ki briew ki kylla long kiba mutlop. Ki briew kim kheiñ kordor shuh ïa ka sur jong U Blei ba sawa ha kane ka pyrthei. Bad wat ha khmat u Jisu, ki briew kim shym la kylla kaba mut. Haba U Blei hi u ïeng ha khmat jong ki, ki briew kim kheiñ kordor ïa u, kim shym la kohnguh ïa u. Pynban ki leh bym suidñiew ïa U Trai, ïa u Jisu. Bad kaei kaba jia, u Jisu da ka jingsngewsih u la ong, kordit ïa pha ko Bethsaida. Kordit ïa pha ko Korasin. Kordit ïa pha ko Kapernaum. Namar ki la don ka lad ka lynti ban shahshkor ïa U Trai, ki la ïohi markhmat ïa u Jisu, ki la ïohi ïa ki dak ki shin kaba u Jisu u la leh. Bad ki la sngewthuh ba u Jisu u long Messiah. Wat kata ruh ki la pynneh dohnud. Ki la ïai bteng ban leh ïa ka pop. Kumba ngi ïohi mynta ha kane ka juk. Ki paid Israel, wat hadien ki ïohmad ïa ka jingkyrkhu kaba kyrhai jong U Blei halor jong ki, ki la leh bym suidñiew. Ki la don ka khana ba jrong ban ong, haduh katno U Blei u la sumar ïa ki, haduh katno U Blei u la kyrkhu ïa ki, haduh katno U Blei u la ïada ïa ki. Hynrei wat hadien kata baroh ki la leh tam sneng ïa U Blei. Bad mynta ka ktien U Blei ka ong, lada ngi sngewsih mynta, lada ngi sngew jynjar mynta, ka daw ka long ngim shym la kohnguh ïa U Blei, ngim shym la kohnguh ïa u Jisu. Ka jinglarain ka dei ka jong ngi. Ïa ki briew bym kohnguh ïa U Trai kin sa shah larain. Ka jinglarain ka dei ka jong ngi bad ka hok ka dei ka jong U Blei. Bun ki briew ki pynlarain ïa lade mynta, wat haba ki don ka lad ban sngew ïoh burom. Bun ki briew ki jied ïa ka jingim ba poh jait ban ïa ka jingim ba don burom. Namar balei? Kim ju kohnguh ïa U Blei. Ngi lah ban ïohi sawdong jong ngi ki briew ki ïaid ha ka jingim kaba poh jait, ki leh ïa ki kam ba sniew, bad ki pynlarain ïa lade, ki pynlarain ïa ki ïing ka sem. Te na kata ka daw ka ktien U Blei ka ong, ka jinglarain ka dei ka jong phi, bad ka hok ka dei ka jong U Blei. Mynta puson ïa lade. Haduh katno ngi pynlarain ïa lade ha ki ïing ka sem jong ngi. Ngi lah ban ïohi bun ki briew ki ngop shi ngop ha ki kam poh jait. Ngi lah ban ïohi bun ki briew ki im ha ka pop kaba shyrkhei. Ngi lah ban ïohi bun ki briew kiba kyrni ha ki jingdih ba bun jait. Ngi lah ban ïohi bun ki briew ki pynjot ïa lade. Ngi lah ban ïohi ïa ki khun samla jong ngi, namar ki daw barit baria jong ki, ki pynjot ïa lade, ki beh ïa ka rympong jong ka pyrthei. Bad bun ki briew ki im khlem Blei. Uno uno u briew u im khlem Blei, ki pynlehrain ïa lade. Ki pynsngewsih ïa U Blei, kumba pynsawa u Baruk ha ki paid Israel. Namar ba ngi leh bymsuidñiew, ngi sngew lehrain, ngi sngewsih, ngi sngew kynjah, ngi sngew kordit, ngi sngew pop. Bad ngim don jinglong U Blei shuh ha ngi. Kane ka long ka sur ba sawa ha ka kitab u Baruk. Bad u la pynsawa ïa kane ka sur katba ki paid Israel ki la sahkut ha ka Babilon. Ki im ha ki kam ba pojait, ki la leh ki kam bym dei ban leh, ki la mane ïa ki blei thaw, haba ki don U Blei ba shisha. Ma ngi ruh, haba ngi don U Blei ba shisha ha khmat jong ngi, haba ngi don U Jisu ba la shah ïap na ka bynta ka pop jong ngi, ngi pat ngi beh ïa ki blei bym lah ban pynim ïa ngi. Don kiba beh ïa ka spah, don kiba mane ïa ki blei thaw ban pynroi ïa ka spah, don kiba mane bad ki kñia ha khmat ki blei bym don bor na ka bynta ban laitluid na ki jingeh. Hynrei ka ktien U Blei ka ong, kine baroh kin ym poida ei ei na ka bynta jong ngi. Kine ki kam basniew baroh kan ym ïarap ïa ngi, pynban kan ïarap ïalam ïa ngi sha ka jinglehrain suda. Ka jinglehrain. Bun ki briew ha kane ka juk kaba mynta ki im ha ka jinglehrain. Ki lah ban don ka spah, hynrei kawei pat ka liang ki im ha ka jinglehrain, khamtam eh kaba ïadei bad ka mynsiem. Ki lah ban don jingstad, hynrei kawei ka liang ki im ha ka jinglehrain. Ki lah ban shong ha ki kyrdan kiba kham heh kumba ma ngi ki briew ngi bishar, hynrei kawei pat ka liang ki im ha ka jinglehrain. Namar ba kim shym la shahshkor ïa ka sur jong U Blei. Kim shym la kohnguh ïa U Jisu. Bad U Jisu u peit ïa kum kine ki briew bad u ong ha kajuh ka sur kumba u ong ha ka Korasin bad Bethsaida bad baroh ka thaiñ Kapernaum. Kordit ïa pha, kordit ïa phi, namar phi don ka jingstad, phi don ka spah, phi don ka bor, phi don ka burom, hynrei phim don jinglong U Blei ha phi. Phi im pynban ha ka jinglehrain. Kane ka long ka sur jong U Blei. Kane ka long ka sur jong U Blei ka wan sha ngi. Ngi hap ban leh kumno? Ngi hap ban kylla kaba mut. Ngi hap ban pynrit ïa lade. Ngi hap ban wan phai sha U Trai. Ngi dei ban kohnguh sneng ïa ka sur jong U Blei bad ka ktien jong u. Khnang ba ngin dup ïoh biang ïa ka hok jong U Blei. Ka hok ka long tang ka jong U Blei. Ka jinglehrain ka long tang jong ngi ki briew ki bym burom ïa U Blei. Ai U Jisu un nang kyntiew burom ïa ngi, un pynkyndit ïa ngi, un pynïalam biang ïa ngi sha ka jingïeit ka jong u. Jisu ba ïeit, me la kwah ba baroh ma ngi ngin kylla kaba mut, ba ngin ïehnoh ïa ka jingitynnad bad ka jingïeit ïa ka rympong jong ka pyrthei. Me la kwah ba ngin shahshkor ïa me bad kohnguh ïa ka sur jong me, ïa ka ktien jong me. Pynim biang ïa ngi ko Jisu na ka jinglong jong ka pop bad na ka jinglong jong ka jinglehrain. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.